Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki weki branch ki badan hajwai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah 9,000 tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Jongka Themri Boy, Kabadan Hapok Shatri, Jongka Rila Jong Farmers Produce Organization, Rengkat Kajingan Trelang Batka College of Postgraduate Studies in Agriculture Sciences, Yam Haka Santri Nohprah, Klaraki Yaka World Soil Day, Rengkat Lang Baka Pyrthei Hiborokaway. Yakani Kajing Raki Lapelong Hakashnong Paham Sot 3 Nongpo, Hapok Kajingalam, Jongka President Kakong Marian Maring, Vice President PS Tur, but Nakaliang Jongka College of Postgraduate Studies in Agriculture Sciences, Lami Khman, da Dr. Sanjay Swami, Dr. A.K. Singh, Dr. Vishram Ram, but Dr. Rab Singh. Hagani Singh la Samru Yaki Sambai Tersu, but Kiwaki Sambai Church Shakinong Rap, Bala IT Ru, Yaki Tiarap, Bakinong Rap, Kindup Lab and Pendon Kam, Hagarap Kaya. Ka Krishi Vigyan Kendra, Wayajer Haka Santri Nohprah Arhaza Apulai, Kalaraki Yaka World Soil Day, Dakabapalong Yaka Mela, Jonkinong Rap Krai, Ha East Janti his district, but Ka West Janti his district. Yakani ka Jingraki la Sakhilang, da District Horticulture Officer Uba Esrani, ka District Agriculture Officer Jonka East Janti his district, ka Kong Lucy Lakyang, Senior Scientist Dr. D. Paswet, but Kiwe. Ka Shillong la Jong, Kalaki Shaka Kerdan Balai Jonka Hero I League Mentaka Samoy. Hadien bakla Piliam da Argo la Nohprah Yaka Churchill Brother FC. Hamadan First Ground, Jonka Shillong Sports Association, Hamadan Polo Mentagasngi, kan Riutrik Ubanai Nohprah. Ka Shillong la Jong kala yoban pinki jar ningkong, lengba u laiwang boham, haka minute ka ba Southway Jonka Kalastem. Sa shisin biang kala yoban pinki jar, haka minute ka ba Sanpuway, haka kalamien, lengba ka penalty, da ka ba shoot, da Renan D'Souza. Kumbalong lem kiwe ki Jylla, Hapokari India, Katanat Home Guard and Civil Defence Jonka Sorka Jylla, Mentagasi kan Riutrik Ubanai Nohprah Klaraki Yaka All India Home Guard and Civil Defence Racing Day Jong Usnam Arhatra Arpulai, Haka Office Headquarter Hamau Diang Diang. Hagnigasngi Blaraki Yaka Home Guards and Civil Defence Racing Day, Menteri Sarkar Bapet Yaka Nikatanat Uba Coming One Ambon, Ula Shim Ya Benta Kumukong San, Haka Jingandalang Joki He Officer Jongka Nikatanat Trikam. Hadin Balayo Jing Ujuan Nakaseng Kabala Tip Kumka Kun Kantay Nohprah Association, Halo Ka Jingbam Don Trading License, Kinong Kayi Hayaudu, Ka KHDC Kala Leben Kenra Hakasngi Balang Kan Riutrik Nohprah. Henry Kimshim la itho satya ka nukadukan ka bamdan license namarba ka nikaseng ka ba ujor kamshim lawan lang matpen I kinu kita kidukan ki baklem license agasi hat majai jong ka tayo ka santri Nohprah Arhazra Apulai ka site so open health and sanitation committee kala pelong ya ka jingalang pensyai patba halor ka jingdon kam ban le khoi le suba khnang man yo ya ka met ka phat ka bakoi ka bakhya ka jing pensyai patba hakin gasngi ka dei halor ka sautli ki man Kabaningkong kadai kumdu banlong kibalik khut naladi shimen. Yaki saudong saukun, bat yaka shnong, bat ikithan hi barok away. Labatay, yaka jingdon kam banlek khut, da ikong island dem, ibadi health educator, jongka sok ra CHC. Medical officer in charge jongka sok ra CHC. Dr. K. Karnayor labatay, syapang ngajing jongki kena kibinang syu sedang madhi samla, lani ki samla lut kamtam ki kentay, bakin nang kumnu ban sumar yaladi. Kumno bakin bam at kiway pat kijington kam. Sub-divisional police officer jongka sokra sub-division uba PSA mula batay, halor kapang hakabaya day baka jingkani drugs. Bat kibabun ki samla menta, kingop hakani jingdi kabasniyo tam hakapatay. Kaying jongka kong Virginia nong kanri, hakash nong maupat kalapulu, hakastep singi balang, kan Riutrik Nohprah Arhazra Apulai. Kani kadi kaying kabadon laikan rat kinong syangwai. Kani kaying kalapulu, hakapon nyaw bajim menstem. Hakapor baja kani jingja kinong shongwai kidon haying ri amshim ladon menu ru ba mensaw namarba kilayo ban petno shwa ba kadingkan kelang urang ba dong jongka circle 1 uba first born marbanyang bat urang ba shnong uba juda walang lai thu ba kibriu ki basa hakani kayeng kidai ki baduk bat ki ba im da ka ba shu belasngi kidon khatwe ngut kibriu ki basa hakani kayeng bat barok kitia kitar jongki kila ingkhong lut plan La subaba ka jing kem ding jong kani ka yeng ding ka di nakadal jong ka jing thut haka bor electric
Kum kadak jeng ken mau buron ya ka pan nong lai ka bede ken nong ya le lai duit ba ka riu shlur jong ka hima nong klau ka kur ling do nong lai hakan riu trik unok pra ar hasal ar pulai ka ken mau buron ya ka leng kho sngi yap ka ba shispa nyok plai snem jong ka pan nong lai da ka balik bu sentiu bat pelong ya ka jing lang ka ba leng kon ha plau jong ka yeng sa jong ka badan ha ka snong nong ramai la kha ya ka pan nong lai house nem shi hajan nyos pa khandai berkelak kelak no hakan rutrik unok pra shi hajar pras pa san po hakerta ka basan puisnem ka pannong lai ka dei ka badan benta ha ka jingele la yuot ber ka kan thai riuslur ka baningkong jong ka ni ka Jylla mikhalia banyele persha ya ki shipai phareng ka balaja ha ka jinga khun thama hapdeng usim tirat sing persha ya ki shipai phareng bat namar ki kamslur jong ka pannong lai ki borsan shar jong ka east and west khasi hills district klapen benai ya ka sngiap jong ka pannong lai kum ka sngi shuti hapok ka district manlau snam kata ka rutrik unok pra menteri ketenat kampo ying jong ka sarkar India Amit Shah ulong ba ka jingwan ra ka sarkar ya ka Jammu and Kashmir Reservation Bill 2010 ba ka Jammu and Kashmir Reorganization Bill 2010 kan penyo ya ka hok jong kinong Jammu and Kashmir ki bala du no ya ka hok jong ki la nyop hos nam ai Amit Shah ulong ba ha ka imlang ka sarang baro ki de benyo ya ka hok jong ki bat anam la man pendu no ya ka hok jong ka nu ka zai men riel la ni jong ka nu ka kun hon Shipong ki MP jong ka BJP bakan thop ya arngot ki menteri sarkar kala resign no na ka jinglong MP jong ki hadin bakla job ya ka election MLA barang shudam kadi ka jing resign jong ki kalong kat kum ka jing tha jong ka party high command hadin bau menteri rong ba adu kerin Narendra Modi ula shong jingalang baru president ka BJP JP Nadda kala rai ba barok ki MP ki ba job ya ka election MLA ki de ban resign no sangot ki MP ki de na Madhya Pradesh laingot na Rajasthan bat arngot pat na Chhattisgarh Shwaban resign baru Shipong kelaya kendo ikinong yalam ba khamat jong ka seng BJP ki pulit ke Delhi kelalap bakinong khayi drugs menta kela penan kam sadaka wei kabut berkata kalong menterwa drugs sa social media bat kin pinpoi pat yaw drugs link ba ka delivery apps ya kini kabut jong kinong khayi drugs salap hadien bakila yo ban kem ya nriungut ki brio ki pulit kelalap baki penan kam da ka delivery apps kum ka porter ban pinpoi yaw drugs Abakran haying dorba jong ka Lok Sabha menteri ketenat kompo ying jong ka sarkar India Amit Shah la keno ya Pandit Jawaharlal Nehru halok jing ki bami hakazaka ka baki khot Pakistan occupied Kashmir kani ka jingkran jong Amit Shah la penbitar ya ki MP jong ka seng Congress pat barok ki MP ka Congress kla mi jendat na ying dorba Unang elam jong ka Zoram People's Movement ulal du homa un bamsmai kum menteri rong ba bathamai jong ka Mizoram ha ka pratrik Nohprah Ulal du homa unlet banyak kendu yau lat ke Jylla Mizoram uhari babu ban lek kam na ka benta ban thau sarkar nalor kala dan lupa ka jing kerdu bat ka jing terkhong palat ha khndo menta pat ka Zimbabwe kala khang sandan saya ka water treatment plant ka basam shaki pat ba kada bala khang no ya ka Prince Edward water treatment plant ka dei namar ka jing hiat kan san ka ha harava bat sikidam ki babun kinong ba Zimbabwe menta ki don hapadeng ka jing kerdu Ke Israel Defense Forces kala panma na kishipai Lebanon namar ba kishipai Israel kila kumsiat bakala da unamding haktem jam kishipai Lebanon hakaba uwe ushipai la kalanyam bar kattu kan ningut kila mensaw ke Israel kala panma bar kala ong bade unamding ubakit mu ban siat shaktem jam kile no Hezbollah ndre ula lek poi penban haktem jam kishipai Lebanon Umitirong ba do ke Israel u Benjamin Netanyahu la thalai ya ke United Nation bat iki wei bar ki kunhun ki bapet ya ka hok long brio man brio bat ya ka hok chung ki kin thai na ka daw ba ki klem kran bar ki klem le halo ka jing sha bat bor ki kin thai Israel bar ka jing sha le to met jonki haki Hamas unetayan hu lo ong shanu kita ki brio ki baju perta ya ka hok ki kin thai ki ja bat bale kim kran Ka United States of America kala ong ba kampat tre ban kran tat hadu ba ka India kana pendap ya ka jing to ken halo ka jing keno ba ka India ka pha ban penyap yang nongelam ki sik u gurpat wan panu Unong aktin jong ka US u Matthew Miller lo ong ba namar ba ka India kala penbena ba kan tokit benya ka Amerika ro kan ab ya kata ka jing tokit jong ka India Kanong India ka Mera Chan kala yo ya ka khusnam cultural medallion ka bade ka weni khusnam ka ba he ha Singapore ka Chan ka badon menta prapwis nam karta ka dei kanong thokot phareng ka baningkong ban yo ya ka tika khusnam kala yo pedang ya ka khusnam na president ka Singapore Kala yo ru ya ka song pisa ka ba prapo hajar Singapore dollar. Ka kami jongka ka di kanong Switzerland kat ba ukpa jongka mirapat ude unong India. Ka dei ka bala he lasan bat puliru ha UK.
Lagi hajar ngut ki doktor, ki nurse bat ki wei pat ki nong tre jong ka tanat ka koi ka khia. Ha Itali ki la pelong da ka jinga ki da ka basange trekam ar pasau kenta. Ka jinga ki jong ki kalong bandawa na ka sarkar bakan pinbit pinbiang ya ki jingdan kam ha ki jaka sumar. Bat persyaru halo ka jing khati no jong ka sarkar ya ka bai bam temen jong ki doktor. Unong aktian jong ka United Nation, Stephen Dujarric ulat halan teng ya unong aktian jong ka US Matthew Miller. Hadin ka jingkran jong hakini ki khendiat sngi da ka babtha ya ki nong snong jong ka Gaza. Ban lei wat jakari hagi jaka ki basngan bala penkre da ka United Nation. Ulong ba ka United Nation kamdan satya ya ki jaka ki basngan ha Gaza na ka bantaban penri ya ki bri. Editor-in-Chief jong ka magazine The Atlantic Jeffrey Goldberg ulong balada Donald Trump unwan biang sa shisian hakabor sensyar ban long kumu president ka United States of America. Ka Amerika kan don hapeng ka jingma ka bakham kraw ka day kinong tho Khubor ha kategori. Ula keno ba Trump ude ubriu bam sngam ya nuru bat sngam wat ya kariti sensyar jong ka Amerika ru. Kum taw loong balada job yang sa shisian ka Amerika kan kalalong kum kanong shun jong ka Pyrthei. Kibahayang asam ki brio ki basyara bor ki Hamas ki badan hapok ka kunhun jong ka hostage and missing Family Forum kalai ben yakendu yang menteri rong ba du jong kari Israel u Benjamin Netanyahu ba yakenhun menteri jong u. Henry kelami ino na ka jaka bak yakendu harengkat ka jing bitar ba ka jingya hala ya kerkat namar ba kim skauhun ya ka e ka bami na ka jingya kran bat u Netanyahu. Uhe sipai jong ka Israel u Lieutenant General Herzi Halevi ulakam bagi sipai Israel lakir pelunlut menta ya ka Khan Yunis ka badan haki benta ba syathi jong ka Gaza. Ulong batang mariakut ke jinga soy kular sange yasian kisipai Israel kila sedang biang men kendra haki ketem jagi Hamas. Bat bun ngut kile no Hamas kila kelon yam kentup iki nong yalam jongki. Ulong bake Israel kila kerwat iki Hamas na rengkau na sun bat na duriau rukum juo. Ki kena skul ki bawan pulis ki skul private jong ke India ha Dubai barok khaj menta kila kon syak knai pesau hajar saus pak knai knai ngun. Kat kum jing ken bala pen mi la ong ba man la kasnem ke jing man school jong ki khna ha ki school private ha India ha Dubai kalong kum ba khandai hajar ngun kiran south li ki school private jong ki India ha Dubai ke bala kala long menta ki school ki ba pau ke Delhi private school bat ke Millennium school ki ki artli ki school ki ba khamane kitu ki long ki Khubor hakimat ki man menta hasgi khublei